to jing kublai saji simbiang hani por ka kubor hani por gede ka jingle jong kodo kami ne jing kwa panirap yublai ka jingle jong kodo kami ne jing kwa ban yarap yublai hagwe pat ikhtin ka jing pensyong nong rim ni ka jing penim da ka jingle kami ne ka daw jong ka jing kwa ban yarap yublai udan we briu haga bible u kertem abraham or blay lo kular uban icon yu haga ya hagarta ka ba la yaw bha para ka jinglong rangba ju blay lo kular uban icon re ka ba susi ka long ba ka sara ka lok chu ka re ka balangki kam la ban pun khon te re blay lo kular yu bon icon yu lo kumno bat bon penroy yu sumba jung abraham kat ki klor jeng kbeneng bat kat usiap kat duriaw bat u abraham kemen namar bo yo ini kular bo blay so icon yu bat lengej ho blay bat lenyo ye kita ka jing kong ka jing ju kum go hok te ha ki ya ti bon snemu up yu ta kon jing kular yo te kapor la poy ha ka ba uperkat kumu brio ha ka jinglong lengkot jong ka jimut kumu brio uya uperkat de kumoi pat uong tharai kamdei kene ilanti namar ukren bat kesara ka ajimori up ka ong tharai ngide benirap yu belai ban pun orlong ye kene ka jingkolar jong uhangi te kilang meeting arngut kawai ke meeting bat kia penkut no ba udai ban late no syaga hagar kenang bu unla ban icon ya ga sara ka hagar gade ga syakri jom ka sara gade kamrau bat u abraham ulai chigani ka sara bat am chigani hagar ka pun khon bat ka khot bat ki kerteng ni u ismail te kejingli gede ne balew abraham ulai ban syong kurim ye goi pat ka briu ka bade gamrau ka hagar bale kami ne ga dono jong jing smur kami ne ga dono jong ka jing lui jong o ba u kwa palat ban herap yu bale ban pun orlong ya kanika ye ka jing kular kajingrap yu blay kami naga donut besngur kajingrap yu blay ban pun orlong ye kajing kular hagwe pagiktin kajing yarap yu blay ba u ban aji imbom jukut yepi kajing le jopi katu kajing le jopi baro wala da pim ong wala da pim kren wala da pim mitho breu katu kajing pun syong nong rim jopi ye kajing pun im da kajing le kami kami naga jing naga donut ke papikwa ban yarap yu blay papi perkat tharai blay umla ban le tharai te to blay la le ya ga banta ju u to ngaro ngade ban le ya ga banta ju nga khnang ban pen khamsuk yu blay te bapli so kami naga jing snosun e yu blay gen wa abraham berkat ong de blay lu atre imat kamdei gene imat ba naga lenti bru de ga kpo jeng ga lop janga balangki kamlong ga bala ya kaban kha khon te tharai habban le habban pen kha khon na kamrao ule de galenti jong u tip ka ga bible ko upol batai ye kane ka jing im jong abraham jing ye ka jing le jong abraham ha ga galatia nong ba sa ka dekot ka ba ar pho ar kumbala tho abraham don armut ki khon wei khon na ka jong gamrao u ba gertam ismail wei pat u khon ubana ka naka balong dang balai loy kesara ka khana hai gede gani ublay hadin mo abraham ulai daga kam ulai che ga hagar bat uthmu bade ga ta galanti jong ublay tharai
Tare उखले में मंजूर बकता का जिंग ले चु वो अरे अब्राहम क्या हो रहा है, क्या समझता है तुमको, ये सब क्या है? So beliau hiar, beliau keren wong kene am dek lenti. Ngong dengan ikon mangai me. Petim nem ke jingle ke jong Abraham. Kawan ra ya ke jingjot ya ke jing jong. Ba ka Bible ko ong bo tau kon bal khan ga mrao. Upen sitom yo tau kon bal khan. Naga Hagar u Isa. Khot ar bakundai kumba uta ukon belaka ke ngan polis wat khot kabar polai uta belka nakamrao lakha yu u nakado hello sabha uta belka nakamrao u uta belka na nomrao mut uta belka naga Hagar kamrao jongki u Paul betai bagata ka jingle jong Abraham ka de jingle jong kado lakha yu u na ka jingle jong kado ka khubor jing ka de ka jingle jong kado ka de ka jingkwa ban yarap ban pen urlong ye ka jingkular jong belai bagane ka jing yarap wala da pim ye thobri wala da pim ya kran spangane repeti mem ka jing persang ban yarap yo blay kede ke jing ibeng ye ke jing crowd board jong pi perkat kuno bitrai pi kwa yarap yo blay pi nyopok kata-kata se yo blay pi perkat bu umla ban ai pi ke jing imbom jukut daga bosu ai haduk ba pi om tharai bo le se blay umla ban yarap to blay lo ro ule lag bentang ngar ngan le lag bentang khnam bo blay un isne yanga ke jing persang jonga namar ka Bible ko ong namar ka khtin ko ong u blay u yarap etai bayra ki bayra yelde pi persang ong ka khtin ko ong kamdon ka ta ka Bible pi mut ba ka don po Bible u blay yarap ye kitai bayra yelde ha ka jing sha u blay u yarap ye kita ki bomla ban yarap cho yelde Hakabay day bat gajing bom jukut hakabay day bat gajing penem uplay uklem yarap ye kita gibay yarap ilade lada yarap ye kita gibay yarap ilade na gipoy hapenem kin son sorong na marki pesyong nongrim hai tu iba kikile kendian kin ag burom syo blay kendian chiteng kin shim ye burom chiteng kin ong burom yo kholang brot bat yang ngaro kendian na mar ngala persyang ublay long start baru klem ay gajing penem happy daga boong to persangkat bapila ya ka bapimla ngan sa pit manga ngan sa isnei manga ngan sa ai kata ka bapimla uklam le unta la dole unta uble ulong babe namar ka jing sorong kamkut la daga ta lanti ban penduk khot ye jing sorong na ka dok not jumbreu uble pen imba ubru 4% zero na pi zero no breu 4% no blai la da don 10% no breu unsa don nong rim ban yeng hai ta I wei ro unsa ngok lo wa ha bne ru ong khandai po khandai bole ule tang ba I wei dan nga se ke jing yarap jong blai ke jing yarap jong Abraham ban pen orlong ye ke jing kular ke de ke jing nyau ben jong u ye ke bor jong ke jila o blai ban pen orlong ya ke jing kular dalade. Hello. Bon gibri kumta gilong. Ke khubor jeng ada gini ke jing le jong kedo. Ke de ke jing persang jong pi ban yarap yo belai. Belai ba pi son u ba pli. Ba pi mut umla ban le tharai. Haba kili gibri kumno ke jing imanta phila nem kumno ke jing imanta mo. Kumno ke jing im ka ba ha ba de ba kenjam sem. Kumno ke jing im jinglong ba kenjam sem. Tips te patla bhaban le te sa ka jing ai boleh pi berkat ayu jing ai boleh pi berkat ka jing ai boleh ka dei hadin ba phimla ban le mai la do boleh up
ya pi hado ba pila ban le phim la so ban le bat lada u blai u ap ya pi hado ba pila ban le kat no thara pila ban le te un ai un isna ya pi ya kata ga ba phim la ban le pi perkhat ba ga jinga e kede kumbal le exam khuna school pass mark lai po te u pass u yo no u score na arosan kato ga basan ga ba u to khuna la sho u blai u ai no san but u pass mark no kata kam de ga jing definition kam de ga jing batai ga jing kam de ga jing ayo blai ga ni ai pi san ai pi lai po u blai u ai pi shispa hapo shispa kata ga de ga jing ayo blai but ndah ba to khna u khlem le u tho zero haru noi ka u ai be shispa hapo shispa u blai u le de ga ta lam ti khna ba to khna don hok sho ban yang hagan don nong rim sho haga haga nong rim ban un yang but khna ba nong don sho ban haga nong rim male thau borom halaga jom jingla u blai u le shispa ma u pitharai ga hok jong pi de ka u blai yoro ma ya ka hok jong pi long serdap jot ke jingle jong pi baro ka de ga sunrum ko mo ong po ka hok jong pi ka de ga sunrum hakmat ka hok blai balai phim la ban shushan ya hak jingle jong blai balai abraham shula ban ong to la da long kat chabalong la da long kat balong jakat bajangan senia ke ban senia pi habaga jabing kadap daga jingsosun ayu blai pisnosun eman yu blai pi perkap mirab yu pi perkap ga jingle jong jisu kambeng sai pi perkap jisu ule malu malamo hading khana pi perkap ga jingyap jong jisu ga jimi pat jo ga jingu shim jong u ye ga do jong u priu u shim ye ga do ba ga snam pi perkap ga jingle malu malamo ga ta bale pi nyau ben ye ga jingle jong jisu ba pi ga jingle jisu to ula le ke tam bangar ngan le khna man yarap yu bopli te bon pen ban ba post ep than mai pi aklan ga jing aklan ga bal apalat pim klan pede gi betlop pi de zero ne pi baro kaballe de ba ublai pim le anp ha ga bay debet ga jimpenim hagabai deba ga jimpenim mdai ma pi san mdai ma pi arpo mdai ma pi lapo mdai ma pi san po ublai san po mdai mta hagabai deba ga jimpenim ublai shispa hapo shispa knang ban pen ngap jar yi ga tu shintur ba sorong jong pi ublai yo i ga ta na bom jukot baru lek de ga lenti ka ba ule upen imi upriu da kata ga rukom ba don hok sho ban sorong ne kata rupat hunne pilang ko ane sakendiat MP ublay to okeng no shut up nai long kum Abraham nai persang hirap you blay he is more than able to do it ula ban pun orlong ya ke baro ka bo lu thmu jim jopi habo IP ka jimpenim kamwan na ka jingle jopi ka jimpenim ka dei da ka jing IA klem jingle na pi habo ong jing IA mdei san phau na pi san phau no blai habo ong IA mdei arusan na pi san no blai habo ong IA mdei pi le kat bala dei ka bom la blai sa IA no ka jing IA ka dei free ka dei be om mdon na pi please na nhiều bên nhiều play na nhiều bên như cái bor trong cái chính lạ trong bạn phân email rồi ula ban le snorit se please snorit chup diang trong trang ngam la me i me tiblot nanga na dong sidong ngam la de di me baro cái chính lệ cho me haba pe yang khama do play ba pin ai ga borom yo play na yang khama do play ba nong
ngalale mangaro to bleru lale no na serong na pijiro pediang se na pijiro bale kae kata hello pediang bale kae ado kata upolu la pediang ini ong nganyo ngahun ban ken sunrum yigini ke baro bangan bon syam nga kohok ublay re om kohok kaba dangahi upol de bru bohon ban ken sunrum za ya gato baro nai persyang ublay nai ken poy nai ken telot yu nai ong bo blay la le bolu post app ngarung ade ban post app no kalenti jong gajim panim ublay syani api pan pendo gajing serong naga dong jopi ublay wan dagelenti but polu ongi dagelenti jo polu ong ne mu ong ba utaw belakha naga do utaw belakha naga hagar de belakha naga do kumut kumne kata gajing persyang yarap jong Abraham yo blay kedai gajing le jong do samaj me ya kya kata gajing yarap jong pi ketu barok ke pir kap pin yarap yo blay kendiat na pi kendiat ketu barok ade ke jingle jong do ke hukum ke essence jong hukum barok ade ke jingle na jong do barok ke jingle jong hukum ade ke jingle jong do namar ke jingle jong hukum ade ke jingle jong ke jingla jong ke do but unono bala ban le usorong na kata da barok ki farisi ki sorong ki farisi ki nole hukum ki jiw ki nole hukum bar ke jing sorong jong ki ke bakot chiro peneng bar jusu wan uongam semwan nag benta ki bala pan le ngawan nam ta ki to ki bajot pra ngawan ban le nam ta ki to ki bom la pan yarap ile de don kam ayuban wan man yarap kita bay yarap ile de akin yarap hikan lada ki yala jusu om ngawan om nag benta ki bala pan le ngawan nam ta ki bom la shu pan le ke jimpun im kam day de ke jingle ngako abno pi kito gi bru ba persyam man le mdai ba kisniu ki bru gi persyam man le ki bru ki ba bhaji sha ki bru ki ba ka kami na ke jing sngu i je ki yo blai kami na do no ke ba sngu i yo blai do kata kami na ke jing shir hem na ke jing sngu sen e yo blai yo pli ki ba persyang man le da ko ban yo hok da ga jing le kire ki bru ki ba bha kire ki bru ki ba sngur kami na ka dong no ka ba khoi tamba ka ban lam sa ka jing yapat namar ka pemi ka jing serong ba ka pen khelo yo bru habola ubamla unsung rem ubala unsung khelo pan ar gini baro ar tali gini grukom kidai ke bakla khamar blai ublai khlo pan imu briu de jingle le ne de jing bom le ublai pan im ye ka perthai de jingle chong u mano biang ukhlo pan im ye ka perthai de jingle chong phi le ne de jing bom le chong phi upan im ye ka perthai de jingle chong u la de phim yo i ye ka jing phao blai de phim yo i ye ka jing i ju blai hak da ga ne lanti ngam tip shu de ga e pat phim yo i ka jing shania chubo man la do bleu om to le ma pi ye ka phim la ngan sa pe manga kata kam de gospel kam de khubor bha de khubor ba sing si ni sha namar piti phim la bala da pi per khat phila pin sa khlo pin sa no rong ka jing le ka do ka de jing per khat ban yarap yo blei bo un pun orlong ye ke jing bom jikut api ke jing penem ka dai bai klem ke jing le chong pi klem ke jing le chong hukum ke jing penem ka dai bai da ke jing ai ai blai na sedang hadep u blai mo
Masa peteng hagoi pat ke video. Beliau ke kui pi. Amen.